Uwe na kirang ilakai uba ponam tam jong Argentina Julian Alvarez ndai ulayo bon kinam bat ki trofi kawe ka jinglong ju ka balapan kendet ya ki bapon ba ki briu kalong bau dei we urang ilakai jong Argentina ubom don tetu setia hakapor baki rang ilakai jong Argentina kidang pentebet haka training camp kidang kran kai pada pho ya phenglang ha kata kapor ki we ki player kila UI bau Julian Alvarez don tetu setia kila keli u balai ba phemsya madro tetu kat ba bonangi pat ngidon Julian Alvarez ula syupu samrki bat ujubab da kawe ka chihikai ka ba ula yo na kupa na do bau tangren uong ba ipa chungi emju sha ingi bandro tatu pandi sikren bat pandi kian kane ka chihikai klasa hakaro nur chung u hadu menta watla menta ula long urang lekai uba ponam ha ka perthei hande udang bat skam ye kinong rim ki ba uyo na layeng Julian Alvarez ro ula ong ba omle kumne pan i ba khampa ba ni kiwe burom me karai chung kiwe ki briu henrei ha ka ching em jong uhi usngo ba kam don kam marchna tatu kalong tang karai simet chung u bat ka ching bot ye ka ching hikai chuk pa kane ka khana ka airo ka ching hikai ba walangi poi syaki kedan ki bahe hendai ladangi bat skam ye ka ching hikai ki babha na laki kmi ki pa kan long ka ching alam yangi ha kalenti ka padai kajing job kam syong tang ha ka sap pelekai hendai ka syong ru ha ka ching long ka discipline bat ka ching burom kinong rim jong ka ying kasem ki pai ba bon kila ai ka ching ro ya Julian Alvarez namar ka ching skorit mensim bat ka ching em ka basuk kane ka pen i ba om de baro ki rang lekai bakin le kumju man we pa we udon la ka jong karai hendai Julian ujit pan bot ye ka ching kai jok pa henrei ka jinglong ka babha chung Julian Alvarez kam kut tang ha ka bom don tatu ki coach bat ki parlok chung u ki juong bau de urang lekai uba snurin uba tresitom bat uba burom ya baro wat haba ula yo banra e ka welcome bat bon ki trofi jus ngo serong henrei udang ye le hok kumba ulong mensiwa kaching hikai na laukpa kala penlong yu panlong ubalong disiplin ulong ba watla menta ula helasan bat ula ban rai hi kaching em ju ndai sngodan kam machna tatu kane kaching long kala pen kemen ye ki bapun kino Christian jong Argentina bon kila ai kaching ro bawat apreng kaching paunam bat kaching ruspa Julian Alvarez udang yai bar scam ye kinong rim ki babha kane kapen i ba kaching job haka football kam dei tangka sapi lekai dei ka deiru kaching long ka discipline bat kaching burom mi kikmi kikpa kalong ru kaching hikai kisamla ba om dei ban bot ye ki wei tang namar bagi pajba kila kumta manu wei pa wei udon la ka jong karai lada karai ka jong ngajong pi kalong ka babha bat ka penlong ru ban em hakalenti ka badai kata ka dei kaching job ka bakrau mentau Julian Alvarez udang yai peteng penong we ni ki striker pakongsan jong Argentina kinong Christian ki kermen ba unang peteng ban thepun teliki kul bat panyala mekari sya ka jing jom henrei ha ka chu kapor undang bat scam me ka jing surit mensim bat ka jing hikai ki ba ulayo na lokpa ki parlok chung u ha ka kanhon Argentina ki jukan mau ya kana ka jing kren kum ka khana ka ba pen kemen tam ya ka jing em jong ki wala bon ki don tatu henrei ki burom me karai chung Julian Alvarez kane ka pen i ba ka kanhon ka don ka jing burom bat ka jing teli ka ba mar kaliang kinong Christian jung u ki ong bawala ulong urang lekai uba ponam ha ka perthei de udang long ubreu uba sngurin bat uba don ka burom ya baro kane ka te ka dau ba pun ki khna ki syem me kanuksa jung u om tang namar ba ula ban thep kol de namar ka jinglong jung uru namar kata wat bisyari ubreu tang da ka jing itnat sabar ne da ka ka ba upong ka jinglong bat ka mesem jung ubreu kilong ki ba kham kongsan kane ka khana chung Julian Alvarez ka ai mesem ye ki ba pon ki samla ba kinang em da ka jinglong ko babha bat kini trisitom pan poi se ki jing ang nur jung ki